Ka jingpule na ka shithi u Paulus Bakhuid sha ki Khristan ha Rom, ka lynnong kaba 7, ka dkhot 18 haduh 25. Naba nga tip ba ha nga, kata ka mut ha ka doh jong nga, ym don ei ei kaba bha. Ka jingkwah ban leh bha ka don keiñ, hynrei ym don ka bor. Namar ïa kata kaba bha kaba nga mon ngam leh, hynrei ïa kaba sniew kaba ngam mon, ïa kata keiñ nga leh. Te lada nga leh ïa kata kaba ngam mon, ym dei shuh ma nga uba leh ïa kata, hynrei ka pop kaba shong ha nga. Kumta nga shem ba ka ju long kumne, ba kat haba nga mon ban leh bha, kaba sniew ka la ap mrong hajan. Naduh pohsah ka jinglong briew jong nga, nga sngewtynnat ïa ka aiñ U Blei, hynrei nga shem ha ki dkhot met jong nga kawei pat ka aiñ kaba ïaleh thma ïa ka aiñ jong ka jingmut jong nga, bad kaba teh mraw ïa nga ha ka aiñ jong ka pop, kaba shong ha ki dkhot met jong nga. Katno nga long u briew uba tlot! Mano ban pyllait ïa nga na kane ka met ba la tim ban ïap? Tang U Blei lyngba U Jisu Khrist U Trai jong ngi. Ka jingainguh ïa U Blei. Te kumta nga shakri ïa ka aiñ U Blei da ka jingmut jong nga, hynrei da ka doh pat nga shakri ïa ka aiñ jong ka pop. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 119, ka dkhot 66, 68, 76 haduh 77, bad 93 haduh 94. To hikai ïa nga ka jingstad bad ka jingtip, naba nga shaniah ha ki hukum jong me. Me long uba bha haduh katta katta, to hikai ïa nga ïa ki riti niam jong me. To ka jingïeit jong me kan pyntngen ïa nga kumba me la kular ïa u shakri jong me. To ka jingïeit jong me kan hiar ha nga, ba ngan dup im, naba ka aiñ jong me ka long ka jingkmen jong nga. Ngan ym klet ïa ki hukum jong me lano lano, namar da ki me la ai jingim ïa nga. To pyllait ïa nga, nga long u jong me, naba nga wad ïa ki hukum jong me. Ka Gospel katkum u Lukas, ka lynnong kaba 12, ka dkhot 54 haduh 59. U Jisu u la ong ruh ha ki paidbah, haba phi ïohi ba kiew u lyoh ha sepngi, phi ong shisyndon, kan sa slap, bad ka slap. Haba phi sngew ba beh ka lyer shathie, phi ong, kan sa shit, bad ka shit. Ko arsap, phi nang ban peit thuh ïa ka khyndew bad ka suiñ bneng bad ban ïathuh ka mut aïu? Te balei kein phim ithuh ïa kane ka ïa jong U Blei? Balei sha phim bishar da lade kaei kaba dei ban leh? Lada u briew uba mudui pyrshah ïa phi u ïalam ïa phi sha ïing bishar, to leh katba lah ban ïasuk bad u ha lynti, kumta ba yn ym aiti ïa phi ha u nongbishar, bad u nongbishar pat ha ki pulit, sa ki pulit kin sa set byndi ïa phi. Phin ym lait nangta, nga ong ha phi, tad haduh ba phin da siew dep ïa ka kuna. Ka Gospel jong U Trai.